Pradesh Congress Committee. U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la phah ïa ka khubor sngewlem jong u halor ka jingkhlad noh jong u Myntri Rangbah barim ka jylla u Salseng C Marak da kaba phai khmat sha ka rynsan social media X. U Conrad Sangma u la ong, nga sngewsih kthang ban tip shaphang ka jingkhlad noh jong u Myntri Rangbah barim ka jylla u Salseng C Marak. Ngin ïai kynmaw shirta ïa ka jingnoh synñiang jong u sha ka roi ka par ka jylla Meghalaya. Ka jingsngewlem jong nga ïa ka longïing longsem jong u bad sha ki ba-ïeit bathoiñ jong u. Ai un shongthait ha ka jingsuk shirta. U Thomas A Sangma uba dei u Lamphang ka Ïingdorbar Thawaiñ ka jylla Meghalaya u la pynpaw ïa ka khubor sngewlem jong u halor ka jingkhlad noh jong u Salseng C Marak. U President ka MPCC, u Bah Vincent H Pala u la pynpaw ïa ka jingsngewlem jong u halor ka jingkhlad noh jong u Myntri Rangbah barim ka jylla. U President ka Meghalaya Pradesh